Kajing itu kena syapang kawai ke kena samla ke bala syat-syat. Don kawai ke kena samla ke bakertang kalin. Kalin kalong ke kena ke babhabriu bha bat kalong ke batip sengi. Kane ke kena ke da bhabriu shisha. Kajing long jongka bakadur bhabriu kaya serim. Kam jutok ne kren kaya no. Kadon jeng mut baik tang hakikam ki jam jongka. Bat kane ke kena samla ke pule ha kawai ke college. Ha kata ke college pa pule maka don uwe kena senrang upakertang u Alex. U Alex u itanat bat udah i shisha ya kalin marwai. U Alex teng usat jarap tray ki kam barit barya kalin bat kalin kesat ong kubla ya u. U Alex katna udap da ka jingkman bat upu samerki. Te ha koi kasngi. Kine bro arngut kila let rengkat seyeng. Te ha kata ke por lawan uslap bajur. Te kine bro arngut kila let ri islap hapok jong uding. Uding makiri islap maki uding barit bha. Bat ha kata ke por uslap ru ujur bha. Ban laj na ka jingji kine bro arngut kila tur kam sajan. U Alex tang syutur kam sajan ulah sengu syur ka mensim bat sengu la syuk ban suset tang halade marwe ka jingi jong u ya kalin. Bat u Alex ulah terwa samla ya ka. Kalin ru ka mon ya u namar ka iit bha haduk kata-kata ya u. Bat kalin kala priang ya u kum uba iit jong ka. Ka jingi jong kine ki arngut kelas dang ban ring ya ki kam jan. Tiha kui kesngi kalin kala ong ya u Alex bakin ya kenduk ha kajuk kacaka bapak keli ya ka hapok jong uding. Kalin kala api u Alex, te uba iit jong ka ula wan slam ha. Bat endau Alex ula wan, kalin kala ong na ka jingdom. Balai pi wan slam na do meneng ala ap. Kalin kala ong ka mensim jonga kala janmi. Ladangam nyo inge pi sa sipang tengah tiang. U Alex marsin nyo snow ya ka jingkan jong kalin kumta. U Alex ula ong, bait nga klem na che henry nga don hapok ka donut jong pi. Lada pim nget ka sakali ya ka mensim jong pi. Kalin kala yo snow ya ki ketin iye jong u. Kala klet lot di ki jingdom barok bat kalin kala mare bat kala kedup uba iye jong ka. Tiha kui kesngi biang barok arngut kle syongkai hapok jong uding bat kila ya kren bat kesan ya deha uding. Kalin ke syong bat usamla jong ka udem ya ki kok siu jong kalin. Bat kalin kala ong. Bait ngate ngamla bandang jengaya pi. Klem ma pi ngamla ban im. Ladangam yo iye pi tang sipang ru ngasngo kumba daki snem ngam yo iye pi. Bat kala ong biang nyangin ya Thoh no handrai ngate ngam sayap. U Alex ulah tap taka ketih ka sentur jong kalin bat ula ong. Wat jukran se ba iit kumta lada JAA ya pi teng ngaru ngamla ban im klem ma pi. Bat u Alex ula ong ba wat kuslai ngan se kren haying ban pen ya Thoh no yangi. Kat ba da nyat kesngi ki por te ha koi kesngi ki ne bro arngut kelawan ni kendo biang hang tah uding bat klesong. Kadur kmat jong u Alex ka ikelat dur bat isngu si bha. Kalin kala kelia u balai jia ayu pilek sengu si kat ne. U Alex ula ong. Bait ngala kren bat pensu tu ki bahaying kim suk banga bat pingin ya Thoh namar kla dep mon da ka wei ka breu ban pen ya Thoh yanga. Namar imei ipa ki kwa yanga bangan ya Thoh bat ka khun jong upar lok jong ipa da ka breu ka barus pa. Ngaru ngam kwa pensu si imei ipa te ngaru ngala ko ngu ya ka jing ong jong ki. Kalin masnyo sengu kumta ka mensim jong ka kendek bat ka donur ka pat. Kalin kala kwa ban nyam henrai ki umat jong ka kim sim lami namar ka mensim kala pat. Kalin kala ong. Bait nga iet shisha ya pi bat ngamla ban klet ya pi. U Alex ula ong ya kalin. Bait sengu bha map yanga bat ula ong biang suki ya ka balada long ka bala te aingin ya long kumsi paralog. Kalin haba kayo sengu ba ukan kumta kala yam ting kamla ban set ya ki umat. Bat u Alex ula pensu tu ya ka bat baro arngut kila yam. Bat hashwa makin let no shala ying. U Alex ula ong ya kalin. Ba pide ban wan na kasngi ba ya Thoh manga. Baro arngut kila let la kajong. Kat badang mi kisngi ka jinga Thoh jong Alex klatei. U Alex ukerman scam ba kalin kan wan baca kata kasngi ya Thoh jong u. Henry kam sim long kumba ukmit lenti. Henry uyok pediang tang kawai ka gift bala pa da kalin. U Alex ula plate ya ka ba ula pet ya ka gift bat ula kelon hajo. Hapok jong ka gift don da udon jong kalin bat kawai ka shiti bala Thoh da kalin kumne. Bait shimno unni udon jong pi. Henry pin ai da ka ya ka lok jong pi. Para lok don ki balik kai ka jing bat don ro ki ba klem ka jing kam toy ban im hang ne ha pertai. Ladang le kai ka jing yo le se don ki ba long kum ha ka ne karukom. Ban imru omla ban klet ban nyap ru om nyap bat sa satang ke jing babe.
Lada episode tenat, sampai like, share, dan subscribe ke channel. Pisau tenat kena kejingan tu kana, sa komen.